Yora ka North East United FC ya kedoran kop mentau senam arjar usau. Perlok ngipdian sobai pi saisin siakane ke channel kesongi. Tengah kerpat red ya pi papin singau pa. Pan subscribe ke channel. Pat kumju share ba like ya video skizongi. Tang nyepek menta ya ke video ka North East United FC kelai kun persa ya ka mohon bukan ke final ka nega doran kop kalau ong ba ka jingale kalau ong baik khat ba namar siteng jonggele kai kam hon gan kalayo daar lanot daar teli ki gol ndrai ka United FC kamla panpai ndrai long ba hadin nangta kay United kanega North East kala ban panpai ya kini ki arteli gol da ka jinga tristom jong ki players telong ba kane ka jinga kai ka kutno rei la dei ban shoot penalty shoot out long ba la kaliang jong ka North East United long ba ugol keeper jongka ulio ban save ya arteli ki gol kane kare kalat ya ka North East bakan job ya ka mohon bakan kane kalong ka jingkmen da gamta ka North East United kum kata ka trophy ke Bangkok jongka mat kalong ru ka ba ka North East United ka thau ya history ha ka ne ka dorang kop mat kumju kalong ka jingkmen ya utrai jong kene ka North East United tadi waktu John Abraham ubolong utrai jong kene ka North East United FC kublai sibul.